Kublai pi baro ngi priang sungo bahai pi sya kani ketup kebor jungi mentah ke janmit. Hasyom ngi sedang ngi pek cuaya kimat kiba kongsan. Boy ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu haka zirangga haka jinglet jengok balai singi ya ka Assam. Andang beteng ka jing penlip boarding ha Meghalaya namar ka jing duna boarding ang Menteri Katanat boarding u iti Mondal. Antau ke sarkar ya kilat kilanti banyak kun persya ya ka jinging shop ka Mariang pentib Menteri Katanat Revenue and Disaster Management nuba Kermen Shella. Bat kerpat ka seng VPP ya Menteri Rangbak ka Jela ban penlong ya ka dorbar kerpang ka ying dorbar tauan ban nyatai halor ka reservation policy. Kikibuar kiba banyak. Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kalapoi ha ka zirangga ha ka jinglet jengok balai singi ya ka Assam. Bat la pediang buram ya ka ha bokakat da ki Menteri ka Assam bat ki hek sarkar. Ka Murmu kala syong da ki jib ban let pitka ya ki merat mentah ka janmiet ha bogari rangge. Ka Presiden kan salak ban yoi ya ka jingpen i ya ka film documentary ka Elephant Whispers ka bela job ya ka kusnam Oscar bat kan salet ru ya ka jingpen i ya ka reti dustur jong ka Assam. Lasai kesngi ka Murmu kan sapli patba ya ka gaj ustaf ha ka zirangga ya ka belaju raki ya ka jingdap live post nem ka jingyada ya ki hati ha India. Bat kan salet ru ban yeshim benta ha ka jing raki ya ka jingdap new pesan nem ka Guwahati High Court ha Guwahati. Ka jing penlip boarding ha Meghalaya kan yai beteng namar ka jing duna boarding bat da ka jing kiu jong ka jing dawa ya ka boarding ka jela kala yo na ka sarkar pedeng kumbah new PR million unit kat ba ka jela ka penmi kan riu million unit ka boarding. Da ka ni ka jing don ka boarding ka belong prapu pra million unit kat ba ka jing don kam ka long hado arpo million unit ka don ka jing duna da shispa kat ar million unit. Habakran bat kinong thok kubor Menteri Katanat boarding u iti Mondal. Ula batai bakadaw jong ka jing duna boarding kadai ka jing khang ya ki project boarding ha ka jela. Mondal ula pediang baki briu bat ki kana puli ki ya kendu ya shibun ki jing e na kadaw ka jing lip dim na kadaw ka jing lip ding ha ka jela. Henry ula ban baka sarkar bat ke MEECL kin ya trishtam ban kampensuk ya kinong penunkam. That if any relief can be given to the consumers. Of course, the moment this sealing of butterfly valve and repairing of runner in this unit is complete, then we will start generating again. Ka sarkar Meghalaya Shen kan sathaw ya kilat kilanti banyakun persya ya kijingwan link shop jong ka Mariang. Da kijingwan jong kaliur bad uslam. Menteri bad daipet ya Katanat Revenue and Disaster Management ubak Kermen Shella. Ulong bakini kilat kilanti ki kintup ban itu ya ki jaka basyet ja ki jing tua kendau bat ki jing slay bat ki wei ki jing shop ka Mariang ha ka jela. Ha ka jo kapor Menteri ulong ba Katanat katmu ban pinstat ban siew ya ki bailut kesan Shakilanot. We have lost many innocent life previously, so this time we will try. I cannot assure that after doing this nothing will happen, but at least by having a plan, at least we can protect and we can save few lives. So because natural calamities nobody can predict and how much strain will be there. So for that we have to all we can say is that be alert, and then we will work whichever possibilities to save the life of our innocent people. Kaseng Voice of the People's Party. Hanya kasngi kala kerpat yu Menteri Rangbak ka Jelau Konrad K. Sangma. Ban khot ya ka dorbar kerpang jong ki ying dorbar tauan. Kenang baki de khot kinyok banyatai halor ka jingdon kam ban kmi biang sasisien ya ka reservation policy. Ha ka shithi sya Menteri Rangba u General Secretary ka VPP u Dr. Ricky Singkon ula ong ba ka seng ka kwa ban yo ya ka jing sngu jong u halor kini kamat. Kabayday bat ka roster system bat ka bha thungkam ka balong ka jingdon kam bakirki hakaleng ka jela ka badon kam ya ka jingyatai ka babanya ka jingyakren bat ka jingshimrai ula kentho ba ka seng hadu menta kam pat shimrai banyakren ya ki wei ki seng sain perthai hakaliang persya bandawa ya ka jingpenlong ya ka dorbar ka bakirpang. That is what we had taken this first step to request the Chief Minister as the head of the state
do the needful. Yang mentah ingin ya step by step. Kini di first step kabangi le, bangi kajing start juga sarkar. Bah kan shim kara kepada biang bagari mana. Dia ki program selain ki jitmu kita adian pada insekan penting group shopping ke press alor kini. Kaseng BJP ha Meghalaya kalaraki ya kalingku senamba sau pusau jong kaseng ha kajaka trekam kaseng ha barok ki mandal harilum khasi jantia batgaro. Presiden ka BJP ya kajala uba Ernest Mauri ula kentiu ya kalama kaseng ha office trekam kaseng ha kajingedon ringkat ki nongkit kam kajala ki executive member ki morcha ki presiden jong ki district ki mandal presiden bat barok ki karyakarta jong kaseng. Kila lejbu sentiuru ya unong seng jong kaseng BJP u Dr. Shyama Prasad Mukherjee bat u Pandit Deen Dayal Upadhyaya. Bat lapen buat da kajing pen I ya ka video ya kajing keren jong Menteri Rang Badu Kariu Narendra Modi bat u National President ka BJP u JP Nada. Ban ken mau buram ya kini kasi kaseng kala pelaj pajba ya ka sewa hi sapta ha kelengkari ka program basitayo ka bankut ha ka khatsau trek u yayong bat ka lingku singika jong u Baba Saheb Ambedkar. Kaseng Nyautrep Border Dispute Redressal Forum ni kasngi kalapha ya ka dorkas siya Chief Electoral Officer ka Meghalaya uba FR Karkungor da ka bakintho ban kintup ya kishnong khasi penar ki bahap apo ka block 1 ha ka thup kerteng election ha ka jala. The people who are staying in the border area, they have an epic, but not in the original period of residence. So this might bring controversies while settling out border disputes. The objective of us coming for this agenda is to ensure that we don't lose the lands that are originally belongs to the state of Meghalaya. Mentapat nginpet ya kajulong juman kesenbereng hasilong. Kajing shed kalong R+2 Celsius bat kajing kret kalong kat R°C. Kajing sim kawaw kalong lai puprad nakshi spa kapor min step bat lai kundai nakshi spa ha kapor janmin. Kalak bendan kajing hap slap ha ki katu kat ni ki benta. Sashi sinpat ni penkenmau biang yapi baya kani kubor kajongi. Pila banpet ha ka ju I kapor ha ki YouTube channel bat pila banpet ya ki kubor ki baman lakasi ha ka Facebook ka Twitter bat ke Instagram jong ka DD News Shalom. Haswa bangin penkut ngipet biang sai sin ya ki mat ki bakongsan. Poi ka presiden kari ka Draupadi Murmu ha ka Ziranga ha ka jinglek jingok balai singi ya ka Assam. Andang beteng kajing penlip boarding ha Meghalaya namar kajing guna boarding ang Menteri Katanat boarding u EP Mondal. Antau ke sarkar ya kilat kilinti banyak kun persya ya kajing shop kamaryang pendep Menteri Katanat Revenue and Disaster Management uba Kermen Shilla. Bat kerpat kaseng VPP yau Menteri Rambak Kerjela ban penlong ya kedorbar bakerpang ke yang dorbar tauan banyatai halor ka reservation policy. Di parlok katong lapoi syaka bakut jong kani ketup gebor jongi mentaka janmit hadum da syam bat pila syai ke sengi kublai pi baro.